arngot ki dekhat ke seng ki basha pharap bat ke no ha ga badan kti ban sho ki barjala halat kin so kini arngot ki dekhat ki long ulu da star khalab bat udami wan bhashulai na ka KSU Maulong unit bahap ha ka KSU Southwest Khasi Hills district unit kumban shupan kan mau ka yeng bishar badan buram kala ai jamin no yaki dekhat ke seng hadien bakan lap bakam dan kanu ka sakhi yaki halor ka jingsha kan no ba ki dan kti ban sho yaki minder kumta nakaliang ka seng ka ai khuble yaki kmi ki kpa ki bala ai ka jingshania ya ka seng par khamta mi ki ni arngot ki khun dapshan rang ki bamran dien ne arta tien halor ka nongrim ka seng kaseng ka mahamru ya ki nu ki bashim kabu ban pensung thu bakla ya ka nongrim kaseng ka bayeng ban yada ya ka ri bar ka jait ban riu ha ki babun ki benta kentang ya wai kaseng ka pha ka karwo ka bashai da ka baong nang yai mat ya ka jingter ha phi ki ba pat ba khalam bai wai UAPW dekat belawan sendran ini para ini menjadi gelalak nak along kata jaga syong ke sekolah ba bagi dekat juga KSU syong man kapor di akan kapor posko ba ini pertajam seisin ka tim tira juga seng macam berang macam berang Mentak sini nakaliang jungi kaseng lawan sengran ya dekat agak kita jamin mentak sini te nakaliang jungi kaseng iseu bana kit bokit yang kong nombor tahu agaba la der dekat ni ki kena agaba ni syakri na bata kari baja bereu kamtam ni gini arngot samla dami samla lodes agaba lasyong yang di hagadi ka klip mat kedua balong kaba jingai na kaling gi kasem wala kadai bunah nyusni amde ka kam ko besok kaba ban chakri ga radri ga benreu ha ga jokor ba ka jing terha kaba kin jingai ni kasem ga jing khublai ru kini kpa ha kaba kilong ki kime ki ba ai sim bichlor lu sni ko ladap ki juong hi ni kilong yalam jong kedokot ki kim lei ba kin dami nang nei chakmat ru yang perslur gi kon ba kin nang duki bakin nang shulur kaman sem hakaba kinya chikmat nang mata gi jinge jogari bajak bereu pilakha shai ki khon jogi dap shenrang hakaba ki kloi ban len ladi na kamata gari bajak bereu khamnyar la dengin nyutang baginyo ik samla ki bamenta kin syong ya ka along kaba ban perkhat na kamata ubabun balang bar khamban sen hi hakajuk ka bamenta ki bun ki breu ki ba perkhat tange kamaladi tingis no ban ai ka kit bokit riang sikat dai e ya kini ki arngut ki samaru bublai terakan rat hin IAP ka met ka basyai ka baklan kumju ru be pinya beng kali kawan bat nang nei sakmat ru kanang dei ka jing sedang kane ka jing syong along ka jongi yimla bantip akanu sngi ka ba yin poi beng ha kane ka ju ka bangi ju ong kata ka ying ka ba ki penprang ka jing long chenrang ka breu tengi khmin ti ka jing mi jong pi na kane ru kan dei ka jing mi da ka jing chenrang ka men sem bat nang nei sakmat le se la da dei ha ka jing sisya ngasngo ban pencelur kum nong yalam kan khampalat ya ka ei ka bangila sya penbor lane ke ega bangi la sya thok bar ya ke sya ega bangi la susya pharep bangi le baraga jo ka poru ngisngo ban maham jur ya barok hot ki breu ki ba sedang bentep ekmeu ki ba kila bakla baraga jo ka poru ngi baham yang sa sisin hadin ki jinglat jung samla namar hatok singi hap bentengkan namar ki samla ki dang don hapeng ki jing sya hajar tengi maham ru itu ki breu la jo padia palat uthli ba fisngo bha ban sngap jar nang ne syakmat ai ka kot kan bisyar bakan le ka kamram ka badai barhaga ju kapor ba phin penrem madan madia ngingenum sya gi dikot ne shkmat bar kane kadi gasin ba khatdo no mata jong piru lada pila bala nang ne shkmat aswa masenja kanu no kakam nagale jungi ki dikot inwan sai na ying pi tetangga ne hi kantin ngeso bon ong mat chaprang Islam mat chaprang mat chaprang mat chaprang Islam